khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Sanbor Shullai uba dei u MLA ka BJP bad ruh u Myntri ka tnat Labour jong ka sorkar jylla, ha ka sngi Balang u la hiar sha NEHU ban ïakynduh ïa ki nongtrei casual bad kumjuh ruh u la ïakynduh ïa ki bor pynïaid ka NEHU ban ïakren halor ki kam. U Bah Sanbor haba leit ban tuklar hi da lade ïa ka jingdawa ki nongtrei casual hapoh ka skulbah North Eastern Hill University, u la ïakynduh ruh ïa ki bor pynïaid kane ka skulbah. Lah ban kdew ba ki nongtrei hapoh ka lama jong ka All NEHU Workers Union ki la pynlong ïa ka jingïakhih ba khlem buh por naduh ka 1 tarik mynta u bnai ban dawa na ki bor pynïaid jong katei ka skulbah NEHU ban thung kam pura noh hadien ba ki la trei mynta da ki phew snem. Hadien ka jingïakynduh bad ki bor ba dei khmih jong ka NEHU, u Bah Sanbor u la kular ïa ki nongtrei ba un rah ïa kane ka mat shaduh Delhi ban pynsngew ha u Myntri ka tnat pule puthi u Dharmendra Pradhan. Bad ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki nongtrei kiba dang pynlong ïa ka jingïakhih ban leit phai biang sha ki kam. Namar da kaba pynlong ïa ka jingïakhih kan ktah shuh shuh ïa ki, namar ba ki shah khate ka bainong ba ki dei ban ïoh man la ka sngi. Mynnin la shong meeting. Te ka long kumne namar ba kane ka dei ka kam shimet shimet jong phi. Ka jingdawa jong phi ka long na mynta ban regularize. Baroh ha state government ruh, ha national government ruh ki kwah ïa ka regularization, la trei ko ka tang na ko tang. Te ïa kaei kaba phi la ïarai mynne nga sngew ïahap. Namar kaei kaba ngi la ïakren mynta ka long ba phi dei ban ai, phi don la ki jong ki jingdawa. Kan bha eh kata da phi ai shimet shimet. Mynta shu buh kum sha nga phi, sha nga phi wan ka jingeh jong phi, phi ïoh ki stem ïoh tulop na tai, phi pynpaw la ka jong ka jong. Halor kata na la ka office kin sa ïa ka jingeh jong phi shimet shimet individual application. Hadien na kata, la ai assurance ïa ba immediately kin sa shong ka special, ka meeting kaba kyrpang. Khnang ban sop up ïa kitu baroh kin hap ban phah ma ka central government. Te ngi jointly na ka liang ka jong nga kum u minister, kum u minister jong ka BJP. Te kin la phah nangne kin sa ai copy ïa nga ruh shapoh, namar kane ka issue jong phi kam dei ban, ym lah ban solve tang ha kane ka, nangne, na kane ka office kin da pynkhreh ïa kita baroh, ka la ai assurance ïa nga ruh. Then only all your problem and grievances prepared by the authority of the NEHU, we will go to Delhi to meet the Education Minister Dharmendra Prasad ji, Pradhan ji, sorry. Then, hangta, after that only we will try our level best ba ngin ïakren shapoh Delhi. Te kata ka dei ka lynti ba bha eh. Otherwise, phi shu ïa, phi shu ïa shong kumne, lal, namar phi dei daily wage. Nga la ong ïa ki, ïa kane kaba phi ïa shong dharna kumne ruh, namar phi dang dei daily wages la shu em, la phim wan trei phim ïoh tulop. Te lada shi taïew ba phim wan trei te bad shisien, la phi ïoh 400 tnga phi shah ot noh. Te kaba bha eh, leit la ki kam ki jam noh jong. Pynkut noh ïa kane, ai beit ka jingshaniah ha ngi, ha nga, bad ha ka liang jong kine ki heh jong ka NEHU. Ki don lang hangne ki officer jong ngi ruh, ki officer Khasi ruh ki don. Kata ka dei ka lynti kaba bha. Da kaba ngi ïa hala, ngi ïa gula, kan poi shano shano. Te nga ruh nga kyrpad ïa phi seh ba naduh lashai ïa wat leit jingtrei pynkhreh ïa ki jingeh jong ki shimet shimet. Submit sha ka office. Da la dep ïoh ïa kita, the office will inform me that they have submitted individually, all of them they have submitted. They will call me, we will sit accordingly, na ka la biang. Then jointly with the authority of the NEHU, we will go, ngin leit lang. Bad ki heh jong NEHU bad nga, ngin sa leit shapoh Delhi. Ngan leit khnang sha Delhi namar kane ka jingeh ka jong phi. Ban uwei uwei un ym shim, ne ba nga sngewsynei, nga sngewdei ïa phi seh. Te kum u nongïalam paidbah, ka dei ka kamram ka jong nga. Te khamtam lei balei nga ong ba nga la ai jingmut ïa ki ba ki dei ban synran lang ïa shapoh Delhi, kin pynkhreh ïa kaba dei ban pynkhreh katkum ki aiñ jong ka NEHU, katkum ki aiñ jong ka central government. Bad ngin ïa leit lang na ka bynta ka jingeh ka jong ki shaduh Delhi ba ngan nud ong sha Delhi phi la tip namar ba ka dei ka party jong ngi kaba synshar ha Delhi, te ka daw lada nga leit bad nga kin sngap bha ban leh. Te phi leh, phi shong nongrim peit jngai. Ha, ban ïoh mynta kabu kaba ma nga da lade hi bad ka authority jong nga NEHU ngi leit shapoh Delhi. Ban ba ka dei ha Delhi kaba lah ban solve ïa kane ka problem jong phi, ka jingdawa jong phi, la ka dei ban pynskhem, regularize ïa ki post jong phi bad kiwei kiwei de ki jingeh jong phi. Namar phi la tip kane ka hap ka sel. Ruh ki shah terminate ne, ki ai case dei kumno ki jop ki ïoh. That's what, ka shong ha phi seh. Ngi ba ngim don pisa ba ngin leit case, kine kim don pisa ban leh, ban leh. Lada ka don kum kata, lada ka don ka office. Lada ka leh ka office kita ki pynskhem. Ïa kita ki jingeh ki jong phi. Ne, ne, ki la shu kine kiba ki officer ki. Ka date of joining ki la khang ka kim shah ban ai date of joining. All these thing, all these thing they'll have to submit to me. When you are joining, date of joining. Nagaland ruh, jong Nagaland kwah ne mas ïoh ani ki ïoh regularize. Balei ngi khamtam ki traditional officer. That's right, that's right. Nga wan hangne na bynta kita. Ki eh jong phi ba kin ai nga full report. Lada kata ki pyntip ïa nga, nga wan biang. Da ka la biang nga dang sha dong ngin sa lah. Baroh ki don kino kino ki jingleh shiliang khmat, partiality. Ïa u marta A ki regularize, ïa u marta B ki regularize. Kum kita ruh kin ai full report. Te, kita kiei baroh khoit, kumba nga la batai, nga kam biang kumta, ka la biang phi ïaleit noh ruh sha ïaleit ki kam ki jam la jong, ai lad ha ngi, bad lada, nga la don ka phone number ka jong phi ki leader baroh khoit ka don, te nga don kam ba nga sa khot ba la ka jong ban sha. Kata i kang ba nga nang ïoh ki phone number, ngan ai ka feedback ka office ba kine kine kine. Bad pynkhreh lut kumba phi ong na, mynta ym dei ban kren da ka case. Ai ba ki jingthoh. Individually. Namar nga first time nga nang wan hangne. Nga shu ïohi ka khubor mynta ki union kine, tai ne tai, it's not my duty. Ba ki wan approach sha nga. Lei mynta sien mynne ki leader to phi, 80 ngut ki wan sha ïing jong nga. So I have that feeling, that's why nga wan, that's why nga wan mynta, kumno nangne ngin ïa tih, ngin ïa tih, ngin ïa tih. Nga office, they have to give me accurate information, te na ka liang jong phi ruh nga sa khot pat la ka jong ba ngin ïoh shuh shuh ïa kine ki, na kaba ngi shu ïa la nam poi. Ka dei, ka dei sa. Kam ban ai report. Phi shen leit ïa ki trei, ka kine ki sngi nga sa khot, next week nga sa khot ïa phi. Kita ki jingeh ki long free. Ba kan ym disturb. Ngi shu burom ïa phi, ngi shu burom ïa phi. Ïa kita ki ha nga. Hei, ïa nga no problem, nga dei u nongtrei paidbah. Phi lah ban pynpaw kita. Te kam bit nak pra po office, ban ayu. Haba ngi la ai lad. Kim ju ai de ka date of joining. Kita mo. Date of joining kim ju ai de. Nang tu ki pa shuwei shuwei. Date of joining kine kine. That's why. All these things date of joining kim don. Kim ju. Ai kita ba biang. Sa biang sa pyntip ïa nga ngi. Shuwa ba phin submit. Sa pyntip ïa nga. Te ngin sia submit. Mo. Rap ïa phi. Lada prai ba ki, kin la ïoh ïa kita ki jingthoh na phi ïa la ki jong ki jong jingeh jong ki cement cement. Kumba ïa i ma leh ki batai nga la trei ki tang tang apa ïa u leh. Ki la ki apa cement tang. Kita ki jingeh cement cement kumba phi la kumba. Te ki la biang, ngi sa ïa wan lang ba nga wan song. Wat nongkrong ruh, wat nongkrong ruh, la ba leh shu Prime Minister ban ai company. Kata ka dei, ka ri ka synshar leh. Mo, leh mo da. Mo da, ku shu. Wat la ka shu. La shu ti ma la BJP. Ba kine ki president. Ini, tang ban rung ini, Indonesia. Tang president Indonesia ban rung. Ban nga mynta, ban nga ïoh. Ïoh haduh. Haduh India jong Narendra Modi bu ba sembor ïoh. Agar sini balik dari kita. Mo, mo, mo. Ba phi ïaleit noh. Jingla jop, jingla jop. Mo, mo. Ba phi ïaleit noh, ïaleit ïa. Mo i minister ba la wan mo. Don ngam sum bari rap. Te na ka liang ka jong ngi kum ka union nga marwei smet ngam lah ban symrai ka balik ba ïa ngi. Te long ai paidbah ki la sum tu. Ngi hap sum meeting shuwa. Te kaei ba ngin rai nangta ngi sa kti. Mandate jong ki. Te kaei ba jia ka appointment jong ki mo. Hynrei hapoh EPF dei. Ha ka EPF ki don kiba join 14,000, 14,000. Appointment ki paw haduh 8,000, 9,000. Don kitu lei ba join 8,000. Ki paw ka appointment ki ka 18. Hapoh ka EPF, hapoh ka EPF. Te ngi kwah pynbeit kein. Te ngi kwah pynbeit long katu ka EPF napoh office ka long kumno. Namar katu appointment ka don ha kti jong ki paidbah, ki khot. Ne ki nongtrei jong ka NEHU dei. Ki don la ka jong ka date joining jong ki. Hynrei hapoh office hapoh ka record kam long mynta ka jah 10 snem 20 snem. Ka long mynta ka EPF ka la jah 10 snem. Kam ktah tang ïa ki. Ka ktah ïa ka kpoh jong ki. Nangta kum mynta kum ma ki lada ngi pynshai shim mynta based on seniority level. Haba mynta napoh ki mai ka date joining kein. Te mut 10 snem la duh ïa. Ki long ta nongrim kein, ki long pat spon na ka liang ki. Ba da ki don mano ba leit kren ki shah kdew kti. Hadon mano mano ba leit kren ki dang kren kumno tai long. Ba pynlong ki ba trei barit, trei mynsiem em. Kano trei mynsiem ïa ki. Wat da kumta sngi ki ruh ki ong no. Ki ïa ki daily wage mut ki duh tulop. Ingrit, hynrei ka tulop kaba u bnai ba la dep ruh ki dang byrngem mynta pynduh. Long time, ki ïa ki mynta 1 tarik. Hynrei ha bnai ba la dep ruh ki ong kin pynduh tulop ki paidbah ki mynsiem. Ki kot ki sla de ki long kulmar bha. Kawei paw ruh kumwei, paw ruh kumwei, paw ruh kumwei. Ki kot ki sla ban paidbah ki ïoh kti ba sdang ki joining na kumwei, mynta paw ruh kumwei de. Paidbah ki khot ka union ki nongtrei kim don jingeh ïa kata. Kim don jingeh ïa kata, kata ban kong ma. Hynrei long haduh mynta ra katno phew tylli ki la thoh te. Kum i mama mynta, i mama wan ïang mynta spang ki. Mynta jan 30 snem. Thoh, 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 thoh. Paidbah ki thoh, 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 thoh. Hynrei kita jingthoh, jubab haduh mynta. Wat na ka liang paidbah ruh da burom ha u 9 tarik bnai ba la dep. Ki thoh lang baroh khoit. Ki da ïa sign katu ka shithi ba ki thoh sha DC. Sign lang baroh khoit. Te la sign baroh khoit ym don ba jubab. Kane ka long ban paw ba long kim patiaw te. Te na ka liang da burom na ka liang jingla shimet long ba ïarap ïa ki long ngam lah ba long ban ong ban long. Te na ka liang paidbah ki kloi ban thoh. Ba ka kumba mynta ngi kloi ban ngin thoh biang na ka liang ngi thoh shimet shimet ruh. Ba na ka liang ka jong ngi ruh na ka liang ka union ngin thoh kan. Namar ngi ïa lem ba ka trade union ngim leh shimet shimet. Te lada ka la don problem napoh ïa ka union ai ka la sha labour department. Te kata hi. Kyrteng? Kyrteng jong nga Napoleon Mawphniang. Napoleon Mawphniang. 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 Ka kibat kum eh. Nga dei president.